Mynshuwa ka ju don ka shad ka kmen hadien ba ka shnong ka ju jop ïa ka jingïakop siat thong bad kiwei pat ki shnong, bad kane ka dei ha shnong Umoid kaba hap ha South West Khasi District ba mynta. Kane ka shnong ka hap ha Mawkyrwat constituency ha ka MLA bad kumjuh ha ka MDC. Kane ka dei ka riti ka dustur kaba ju leh ha ka thaiñ Umoid, hynrei ha ka jingïaid ka por la jah noh, bad mynta kito kiba don ha ka niam tynrai ki la pynlong noh da ïa ka shad Seng Khasi. U President ka Seng Khasi Dong Shait Shait bad kumjuh jong ka Lai Dong Kynthup Mawbyrniang Myrkhew bad Shait Shait, u Bah Dispanding Sun u la ïathuh ïa kane ka khana. U Bah Dispanding u la ong ba mynshuwa la pynlong ïa ka shad ka kmen hadien ba la jop ïa ka jingïasiat thong khnam bad kiwei pat ki shnong, bad ynda la poi ha shnong la pynlong ïa ka jingshad jingkmen bad leh ïa ka jingduwai kumba long u Khasi. Hynrei hadien ka jingkylla ka por kane ka jah noh bad mynta ki la pynlong noh ïa ka shad Seng Khasi ban pynbha ban pynneh ïa ka riti ka dustur. Ha kane ka shad kaba long mynta ka sngi ka 5 tarik 2026, ha Dong Shait Shait, ki nongshad na ki shnong ba marjan ki la wan ban shim bynta. Mynta u snem la pynlong ha ka Dong Umoid Shait Shait bad la shem snem yn pynlong pat ha ka Dong Mawbyrthew. Katkum ka jingong u Bah Dispanding, ha kane ka shad suk mynsiem kam don ka jingkhang ïa kiwei pat kiba la kylla ban shim bynta lada ki don ka mon ban shim bynta. Lah ban kdew ba ka thaiñ ka dei kawei kaba la duna bha kiba don ha ka niam tynrai bad bun kiba la kylla sha kiwei pat ki jingngeit. Nga sngewbha khublei ïa phi, uwei na ki nongpathai khubor, ban wanrah ïa kata ka khubor shaphang kane ka shad suk mynsiem jong kine ki khynnah Seng Khasi jong ngi bapher bapher. Te mynta ka sngi ka dei ka shad suk mynsiem kaba ngi pynlong hangne hapoh shnong Shait Shait Umoid, kaba ngi la dep shong meeting ha kine ki bnai kiba la dep, bad kane ka shad suk mynsiem barabor ngi mynshuwa mynshuwa duh kaba ngi ju pynlong ka long kaba nyngkong duh ba mynshuwa mynshuwa ka dei ba ngi pynlong ïa ka shad hadien ba ngi la jop ïa kata ka jingïathong ïasiat khnam bad kiwei pat de ki nongshong shnong. Te haba ngi la jop ïa kata ka jingsiat khnam na kiwei pat de ki shnong, te ka mut ngi pat de kum ka shnong ngi wanrah ïa kata ka nam ka burom kum ka nam jop. Te haba ngi la jop, ynda la poi pat de sha shnong ba ngi wan leh kata ka jingïashad jinglehkmen kaba shisien shisnem. Te hadien kato pat de long hashwa ba ngin pynlong ïa kata ka shad ruh, ngi don kata ka jingduwai lane ka lehniam katkum ka riti ne katkum ka dustur jong ngi Khasi. Bad hadien ba ngi la dep pynduh ïa kata lane hadien ba ka la duh kane ka jingïasiat khnam kumba nga ong mynne, te mynta pat de ngi la sdang noh ïa kane ka shad suk mynsiem, kumno kumno mynta la don hi da ki phew snem, ngam kynmaw shuh ki snem naduh mynno. Bad kane ka dei ka shad suk mynsiem kaba ngi pynlong hadien ka 2019, ba 2019 ngi pynlong ïa kane ka shad suk mynsiem hangne jong ka South West Khasi District, ka seng South West. Bad mynta pat de ngi pynlong pat de da ka shad shnong kaba khot ba ka Seng Khasi Shait Shait Umoid. Te kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ka shad suk mynsiem hangne hapoh shnong jong ngi kaba nga ïohi ba ki para rynsan jong ngi ki la wan kylleng kylleng na ki tnat seng bapher bapher. Bad ka dei ruh ka shad suk mynsiem kaba nga ïohi ba ki la bun tam hapdeng kine ki shad kiba la dep naduh kine ki snem kiba mynshuwa. Bad nga kyrmen skhem lyngba ka jingïalam ka jong phi, lyngba kane ka khubor ka ban pynsaphriang, ba kan pynpoi sha ki tnat seng Khasi jong ngi bapher bapher, ba ha kine ki snem ban sa wan kane ka shad suk mynsiem ka jong ngi ruh kan long kaba iphuh iphieng bad kan long ruh kaba itynnad. Kane ka shad suk mynsiem jong ngi hangne mynta ngi pynlong ha kane ka shnong Shait Shait, ha ka dong Shait Shait, bad ha ki snem ban wan nga tharai ngin sa pynlong pat de ha ka dong Mawbyrniang. Bad kane ka Seng Khasi jong ngi hangne ngi don lai tylli ki dong, ka shad Seng Khasi Mawbyrniang, nangta ka Seng Khasi Shait Shait bad ka Myrkhew. Te ha kine ki snem ba la dep, ka Seng Khasi jong ngi nangne napoh Shait Shait ngi la rah ïa u Mawbynna Sahnam hangtei hapoh shnong Wahiajer. Bad naduh kato ka por ba ngi la rah ïa une u Mawbynna hangtei ha shnong Wahiajer, nga ïohi ba ka Seng Khasi jong ngi hangne ka la kiew bad ka la itynnad bha. Ka jingïatreilang ruh nga i ka la kiew bha, bad ki paralok ki paraseng na ba na jan bad na jngai ki la la wan ryngkat ryngkat ban ïatreilang bad ngi da kaba ki wan ïashim bynta khamtam eh ha kane ka shad suk mynsiem bad ha ki seng kyrsiew kiba ngi ju pynlong. Nangta khublei shibun. Kane ka shad suk mynsiem ngim ju buh dong lane ngim ju khanglad ïa no ïa no ruh, ngi pdiang sngewbha lut ïa baroh kat kiba kwah ban shim bynta ha kane ka seng ka jong ngi lane ka shad ka jong ngi. Bad kane ka shad ruh hashwa ba ngin pynlong ïa kane ka shad ka la don lypa kata ka nguh ka dem katkum ka niam ka riti ka dustur jong ngi Khasi. Bad mynne hashwa ba ngin pynlong ïa kane ka shad ngin la pyndep ka nguh ka dem ka suit ka shor hangthie ha ïing seng ha kaba ngi ju pynlong ïa kata ka kñia lei shnong shisien shisnem man la u snem. Bad hadien ba ngi la dep hangtei pat de ngi sa wan pyndep ka nguh ka dem hangne hapoh madan bad hadien tang la pynher ka lama bad sa sdang snem sa ka shad pat de. Katkum ka report kaba ngi la ïoh mynta.